Ngapling sobai pi Shah kan ni ketup pulih kubor sengap sipang. Ki kubor mentah kesni. Penmi jing penbena biang ke MPSC na kebenta ke MCS antri kam ke roster nang ni syakmat ongu MLA ba adal bat nong rom. Shillong naitung kat kendai terik. MLA ka Voice of the People Party VPP na North Shillong constituency uba adal bat nong rom ula penpau ke jing sngeuhon hadien ba ke Meghalaya Public Service Commission MPSC kala penmi biang ya ka jing penbena ha ka bayadei bat ki kam Meghalaya Civil Service MCS ka banlong nang ni khmat ha ka liang ka roster system kumunong mi khmat kamut tang bangin kentho ya ka jing duna hanrei ngi ai jing mot ban penba bat ngi hab ai jing ro ru habadei ong uba nongrum ha ka khrwo kubor haba kedeu ba ka MPSC kala penmi biang ya ka jing penbena halor ki kam balai na ka benta ka MCS labusan teli da ka ba penlong nang ni syakmat ya ka roster ulo ong ba ka tenat kala pendam no ya ka jing penbena barim ha ka balalap ba ka jing no siliang ha ka bah thungkam kata khat sau teli ki kam ki balaj nak benta ki pat karo bat tang khatwei teli nak benta upat khasijantia ha ka ju ko por la penpau ka jingken men ba ka jingpen mi biang ya ka jingpen ba halot ki kam balaj da ka MPSC ka long tang ka jing sedang ban penbe ya ka rosa system ha kitnat kam sarkar ba pher nang ni syakmat ngakermen ba ka MPSC kan penmi biang ya ka jingpen ba batmai ka biade bat ki kam LDA Secretariat Veterinary Officer bat ki Junior Divisional Accountant bat kumta teter ong uba nongrum shushu udan ka jingkermen ba ka Central Recruitment Board jong gatnat pulit ka jilla kan penmi biang ya ka jingpen na nagbenta ki kam constable balaj knang ba ki khon samla ka jilla kinamdu la ka hok baki day ban yo hakanogono kenhon jaj benreu sakani ka wei padik khubor chief house nem ha along ringkat ke kuna sha rai penrem arngut kirunar nong ston naitung khat khandai tarik arngut kirunar klasha rai penrem haying bishar u special judge pakso nong ston menha ka khat pratrik unaitung arjar aprulai dag ba pha set along hadu spelsnem haringkat kjing sha dan kuna bakin ha bansiu kumbalai pheu haja tengka laong ru ba hadin balalap ya kisabot babiang halor kajing don kti jong kitei ki arngot ban thombor ya ka khna badang khanyo snem karta nakaliung kaying bishar special judge pakso kalala ban ai kajing bishar ka ba hok da ka ba hukum ban pensaja ikitei ki ronar da ka ba pha set along hadu chpelsnem da ka ba pengat ru haki kendon an jong ka ba sao hapo berket iwe jong ka pakso ak sakani ka wei padik khubor ja kalong kmi nadu ka khandri utarik unaitung kat badang thmu malek syak jakasum shillong naitung khat pratrik ka wei kalong kmi ya kabalatip kerteng kum kakong mission shooting nriu phusan snem karta basyong basa ha nong thamai right motion klaja nalaying ha kaba nakalieng ki bahayeng kila pentip ba ha ka khandai tarik jong unaitung arjar phulai kala leitsa kai shaying ka khon khaddu kabala poikha ha ka sinong umden umbathiang kabaha papo kathanat khap mara ha umroi katkum kajing pentip na kibahayang asem ba ka hakasngi balang laong ba katay kalong kmi kaday kabadon jing dumna ha kabor perkhat bat kalaja nadu ka khandru tarik unaitung arajar fulai ha kapor ba arsiteng no paisngi katba idang tmu banlek sum ha kawai gajaka sum kabadon hajan ying ha kasinong umden umbatiang bat deiru haka negasngi ba klem wan pai shu shalayeng te kinogno ki ba yo i kinseu ba ban phon ha une unumbar nriu not khandai san nyeu not iwe san but pra lai nyeu not ar iwe san nriu sao sakane gawai pade khobor ki khasi ki songsuk haminipur wat hapreng gajing yo snam ki arjat benriu ong uba donal Shillong naitung kat khandai tarik
Wat la ka jing snam hapteng ki meitei bat ki kukui gala jor bha ha Manipur hakini ki ar banai baladep Henry ki khasi ki basyong basa hakatei ga jilla ki don na pedeng ka chong sok chong sain. Habai keren bat u General Secretary ka Khasi Student Union KSU usamla Donald V Thaba. Ulayatu ba ki khasi ki basa ha Manipur ki chong sok chong sain wat la ka jing kan ad hapteng ki judgment reu kuki bat meitei kala poi sha ka jing snam mark liang. Ulayatu ba ki khasi ki basyong basa ha khadeng hor ka bahap ha ka Tamalong District Jong ka Manipur bat ki syongsuk namar ki syong kisa lang bat ki naga. Ulayatu ba ki khasi ki don palat cheja san spa ngot ki basa hakatei ka district namar ki im jakpo da ka barep kwai bat tempeu bat ki weide ki kam ba ki trei man lagasngi. Shushu ula pentip ba ula yakren bat ki nong yalam ka KSU ha Manipur halor ka jing long jing man hakatei ka jilla Henry ula penpau ka jing sukmen baki khasi ki syong suk syong sain. Sakane ka wai pade ka khubor. Syam jing e ginong di do ban ker bat da ya ka do namar kala ban sniulot. Silong nai tung khat khandai tarik. Ka jing ye renhang ya ka do ha ka dukan klem gino ki jing ker jing da ka wanra e ka jing ma ya ka kot ka khia jong ki pat ba nong thiet nong bam na ka jingban dem ki skain ki pom bat ki trem kali ha ka bi dei bat ka ne ka jing di ya ka do klem da don ka nogono ka jing ker na ka lieng ka Dr. Banita Dingdo ka badei ka Senior Animal Husbandry and Veterinary Officer bat ka badei kmi ru ya ka jakasyo do hapo mawyong kala ong ba ki don bon terli ki tenat ki bayadon bentalang bat ka jakasyo do ka badon hamawyong na ka liong presiden jong ka Khasi Jantia Bashar Welfare Association uba generous walapi ulo ong ba katkum ka hukum bala penmi da ka yeng bishar dei banda sop da spany banda ka bahaya ka do bat banbu hapo kayet Henry uloong ba kani kalong kababu jing e na kabenta balada ki nongdi ki bu ya kado apo kayit klem kano ka kor pendak tha kan pensniu bat pendu no ya kado sakani ko ipat de khubor penhir dor kesorkar pedeng ya usok saw ondi new peu tengka sikilo New Delhi naitung kat kendai terik Katnat Consumer Affairs kala pedha ya ka NCCF bat ka NAFED bandia usok saw hakador di khutia ka bahnya pheu tangka skilo nadu ka arpheu tarik unaitung araja arphulai hagabiya dei bat ka jing kiudor usok saw blathiet da ka NCCF bat NAFED udai ubaladi khutia nengkong hakador kendai pheu tangka skilo bat hadin la penduna syaka prapheu tangka skilo nadu ka khatrin riu tarik unaitung arajar pulai kajing penduna syaka nyepheu tangka skilo kanya rap susu ya kipat ba nong thiet sakani ka wei padega khubor nadu arajar khanyo ladap mana ka NCPCR bat ECI. Syak mana ki seng saiñ Pyrthei na ba pendon kam ya ki kena ban kenhoi election. Silong naitung khat kendai terik. Ki seng saiñ Pyrthei ki la syak mana tingi ha ki bor penyat election. Banang ne syakmat kimbit syu ban pendon kam ya ki kena ban kenhoi election. Badru ha ki jaka ya lap election. Ki jingelang pait ba bat ki jing pen perta election. Kane ki jing mana kalawan lang ba kabenta kabalapha da dangshen syabaro kiseng saiñ Pyrthei ki badon ha ka ni jilla lengba ka office u district election officer of East Khasi Hills district lamana ba on sale da ka bating e katkum ki kendon jong ka ain la da ki khna ki sya pendon kam na ka benta ki jing tmu ki biade bat ka election kane ki jing tho kabalapha sya ki seng saiñ Pyrthei kadai halor ka jing yo jing tip bat jing ujor sa ki board penyat election bahagane ka election MLA arjar arfulai ka badang sudep penlong menta usnem ki seng saiñ Pyrthei ki la penon kam ya ki kena ha ka por election ha ka bayade bat ka jing yalap ka jing yalang pait ba bat ka jing perta election
ki seng saiñ Pyrthei ki bala Shah mana kat kum ka jingtho ka bala pha ki long ka National People Party NPP, Indian National Congress INC, Voice of the People Party VPP, Hill State People Democratic Party HSPDP, People's Democratic Front PDF, United Democratic Party UDP, All India Trinamool Congress Party AITC, Bharatiya Janata Party BJP, Batkon Neutrap National Awakening Movement KHNM. Di mentang ilak pos bekut jong kene ka top kubor jingi, koblei sibon ya pibaro ngin se kenduk pat.